Jingo pagkaburam ay ublay alam nanti yang ini hakni Yalam yung yale kadwa appointment sin bynta iet ba shibet jingkin shoy jong prote ipinda jing wat hadin jone jwan songha ban ter party mis marwan suk nongrom bin shim ig bynta kuli nak tin jong dai ban yalam ro ing jing ini yang jwan south Siapa ngilai lang nak mat blay ha kajing duai ban pulia kat tu kan ni nak tian ka jong blay ngamla aklam da ai khu blay ya piwei piwei baro kas yut Sunday ka bakmen ka basok ifi ha kertang ka batyang dam ka jong try jong Jesus Christ ngilai yo kalat bangin khi ya ka yut wik baro shitayau lingba ka jingker khu ka jong ublay je ka long ka yut Sunday ka basok ba ka bakmen ya pi baro je shwa ba ngapis ngala ijing dua yang pulih kat tu kan ni nak tian ke jong blay ngila ban sham da uyone si kalno ka ba khanyo ka dekhot ka ba ndriu bat kum juru nakashiti ujok kashti ka bnikong ujokop kalno ka baningkong ka dekhot ka ba arfu a bat kum ju kashiti uyone kalno ka balai ka dekhot ka baningkong tar ki kentien ki ong ko ni ka benta ngalapan pau ya ka kerjang jong me ha kita ki brio ki ba mila ai hanga na ka percai ki jong me ki la long mila ai ya ki hanga ba ki la suma ya ktien jong me menta ki la yetep ba ki ei baro ki ba mila ai hanga ki long na me na ma kita ki tien ki ba mila ai hanga ngala ai ha ki je ki la
Diang bat kitip shisha bangalakmi ngalami na me bat kilai ngai balapha ma me yanga ngala duai nak benta jongki ngam duai nak benta kata pertai handai nak benta kito kibla ai hanga na ba kilong ki jong me. Dia tulong pi kinong yale ya kaktian bat om tang kinong sngo ka basuko no yale dehi na malada ununuru ulong unong sngo ya kaktian bat om unong le uni ulong kum ubriu bakmi tu ya kakmat kamet jong u hakayet kmi hakmi pi ka ba kumno kata ka jingi uta paul ai hangi blakhot yangi ki khun ublai bat kumta ngilong na mar ka ne ken kata ka perthai kam itu ingi na bakam Samla yetu itu yu ko habe e mentang ngilong ki khun ublai bat om patla pen pau ya ka e bangin salong henrai ngitep ba andala pen pau yu ngilong ki bakum ma na bang yu yu kum ba ulong hi te wei pu wei baro badan kan dia ka jingkerman ha pen ko yele dia kat bakum ma ulong bakun jungit pendam lah ka jing tuai Ukpa jangi bahab nang kalong ka bakhoi ka kerjang ka jome atrai bi ngi wan hajan ka jome hakani ka por atrai bi ngi pepau ka jing sngo ka bakrau ye mi atrai Jesu ka ba mila don ringkat kutra kita yo kutra jang ka jing khe ka jongi kom ki samla ya ka yod wik baro mila ker khu kar hai ko kan rat ha ka jing em ka jongi bangila yo kutra hakani ka sngi kutra kalong ka sngi ka bangin sakliam na ko kan rat ya kan di ka tayo ka jing khe jongi kom ki samla atrai bi ngi tep ba kini ki ai baro trai ki de ki jingker khu ki jong mi ka ba me ku trai mi tha sei na la ka jong ka khat ki jing isnei ho oi ku trai mi te ban mi i ku trai bangi em ha kini ki sngi ki ba ki sngi jong ka jing jar ko kan ran ha ka ba me ku trai mi pen pau ki sang ti blai ki jong mi ba me sei le ino a trai bi i ya ka jing em ka jong i ha ka jing ya len ti ka jong i ku kum ki pilgrim ku trai hak sla jong pertai abangi ma shibun ki jing jar ki jing tin ju ko kan rat ni i ko kan rat bakakti ke jong mi kapten ko kan rat ke jing em ke jongi hadu ki khlem mat ki bangilong kumni kum bangilong atrai Jesu ngi ngai scam ko kan rat bangi ai ngo ya ka kerteng ka bathiang ba ka kerteng ka badon bol haba me ko trai Jesu mimsile ino atrai ki singi baro ko trai ke jing em ke jongi ka me mila pendap ko kan rat kar hai ko trai ya ke jing don kam jongi kum ki khon ki ba ye ki jong mi atrai habangila yo ko trai kum kan lat ko kan rat bangin pendan burom ye me ko trai ha ka no ka rukom ku trai oi ku trai na ka liang ka jong sor ka trai ka khang pasha ku trai ngi bangin kie ku trai sha ka ne ka yeng ka bakan tang ko ki jong mi bangin shakri lai lo ye mi ha dai ku trai la plia trai ka lat ku trai kum no ku trai bangin shakri ye mi ba pendan buram ye mi ling ba ku trai ki kor ki bo jong ka jing sta sayan dei ling ba ka jing ka khu ka jong mi ka ba me la phasiao ku trai ha ki khon ki jong mi ba kum no ngi nang ku trai ban pendan kam ko kan rat ya ka oi ku trai ka long ku trai ka jing start ka ba mi ai ho bri ba ka long ku trai ka jing kar khu yangi ku trai ki kum ki bangen ha ka ba kum ki ne ki por ka bangingi im ila ku trai man shakri lai lo yemi leng ba ku trai ki ne ki kor ki bor baro ku trai ki long shisha ku trai ki bangingi la ku trai ban perkhan ya ka jing start blai ki jong mi a trai bi in ha ka ba me ku trai mil ai ku trai ya la ki jong ki khon ku trai ya la ka jong ka sap ka phong ku trai bi in but me isnei a trai Jesu pinang ker khu ku trai ka jing em ka jongi kum ka balang ka jong me ka badan han ka jaga ko kan ran ba min isnei a trai Jesu ban pin mi ku trai ya ki nong trai ki ban trai share hem ya ka kam ka jong mi ba khnang ku trai bangila ban rai ka lama ka gospel ka jong me kam si jong bangila a trai ban pin sa priang ya ka tien ka em ka jong me ha bangi em ha ki ne ki singi ni don kam a trai ka jing bam ka ba kan jaman si ngi sngo tho a shai trai ba klem ka jing bam inam la ku trai ban em ban ya hasla jong report tai nga kar pat ku trai Jesu in ba min long ring kat ko kan ran ya u shakri u jong me u ban sa yang ban plai ka tien ka jong me ha kan ni ka por a trai u ban sa bet ku trai ki sembo ka tien ka jong me ngi scam ku trai ba ki ne ki tien ki jong me ki long ki jing ba ki ba kan jaman sim ha ka jing em ka jong ki ba yo sngo ba ki ba pdang ya ka ku trai ya ku trai ngi sngo to bang pdang ya ka tien ka jong me ka long ku trai bangin
pendap ko try ki dono ki batali ki jongi habang ya kani ka portray ka badum inang ko try ben pendal kam ya ka taka tien ka changmi ko try bi ya is nei ko try ben longring kat ya baro ki shakri ki changmi ko try ki badai ko try ben yang ban plai ka ktang changmi ban let sha ka portray ko try ben pensap ya ka tien ka changmi ngakarpan a try bi ba min longring kat ba ki ru kum jo ko try ba kinang yo ya ka bor ka changmi a try bi ba khnang ko try ba kin let ko try ban ngalap ya ktien ka changmi ha kita ki khon ko try ki bam shem la tem bat I thu ya me u chisu in isnei na mar kata ko try min loring ka ya ka jing shakri ka chongi han ka por ko try ka ba ka jing shakri ka chongi ka dang yan shapra nge scam ko try ba min priang shala ka chong ka khat ka jing isnei ka chongmi a try bi ba ki e baro ki bang in sapan dap ko try kin long na ka bencha ka buram ka chongmi shim ko try la ka chong ka buram ba dam hab de klet ki pom ka ba mi I ba mi sham ko try ka jing em ka chongi na ki ni barong pan ka kertang ka chongmi try jisu ndong pe em changi menen menta ba shadow ki arta baru amen to blay un kurku blay un shash koru yaki jingdoi ki bira khmat ka buram ka jong hagani ka por ka menta ngin yo ban poi shakwai pat ka benta jong ka jing shakri ka jing yu blay kata kalong habang in yo ban lum yaki jing ai ki jongi shaka kam ka jong tekat bang idang lum ini jing ai kidan hangni I khun Samla I para Samla jong Balang kiban ai yaka special number hagani kasi kata long dei Miss Memory Shala bari Miss Tudari lingdo lamba ki parlok ki jongki tahani por kat bang idang lum jing ai ngo kini ki Samla kin wan shakmat ban ai kani special number Happy birthday Henry day jong ka birthday ngin yai kan mau nang yai kan mau o ching men ba ching snow ha ka birthday ka yai turwa dan ching hun ha ka men si ngayat ban ngawan na Shine ban im bat ka birthday ba kim nghiêm shem jing suk ha ka men sim na la shem you bam chu good la jing it u la thele ni bla ker ku ni bla ker ku ngaya ban ngawan da ai o da ai tang jisu ya bob ulama ya nga u ya up the ching in la the ching in la ba ching sumar badu kerku yo ma chingkan hakaman se ngayat ban ngawan da ai o da ai ban jisu Sim ki try me long halor baro ching is nay lapende kumbala tho ngayat ban ngawan da ai o da ai dang jisu ni sngon pen pau ka jingai khublei ka ba kerpang ikini khon Samla kibla ai hapdeng jungi
ya kini jingrai ka sultanat ka song tiang ngets kam bo blay priang ya kini jingrai ha khat ka jingis nei ka jongu ha kani ka por nga sngobha ban khat I kong wanda shisha daukha ben pen gantang ya kijing ai ngo tang I duai au blay ku pau jingi ba benengi 100 jong me atrai kini ka por ba kini ka si ka banta atrai o atrai kini ka si atrai ka si ka bakar pang atrai ha ka bagi khun samla atrai jong ka balang atrai kini yo ban rakhi atrai kini ka week youth sunday atrai nganget atrai day lamba ka jing don rang ka jong me atrai ya ka be mela ay ki atrai ka met ka bakoi ka bakhya atrai ya ka ba ke bala ya ka ba ki lai ban pendep ki program ki ba pher atrai kini ka sngi hi baro shi sngi atrai jisu nganget scam atrai ba kini ka sngi atrai ka long ka sngi da ka jing don rang ka me atrai to I born me atrai gi khun samla atrai kumnu atrai bekin penyat atrai ke balang ke badan hang ni hapo ke balang ke jongi hang ni atrai to nang I born do mensim jong me atrai jisu hapo jongki atrai kumnu bekin yalam atrai bekin long ke nuksa atrai shaki wei pat ki khun samla atrai me yu atrai kham tam atrai kini ki sngi bekin ki por ke menta atrai ngi im ki sngi ki por ki ba e ki ba jinjar hadu kata ha ka baru atrai ubamman atrai wan ben sen shardon bor atrai ha ka jing im jongki khun samla atrai jisu banga dwai atrai kini ka por atrai num ai lat atrai ubaman atrai bo un yo men san shar ka jim ka jumki atrai nga dwai atrai ba to the atrai do men sim jong me atrai khnam bikin la ban kan mau ya me atrai ki sngi ki por ka jim ka jumki ba ro atrai but nga dwai ro atrai kini ka por atrai ba nga ai ngu atrai ka jing don rang kat ka jong me atrai na do bangi sedang ye kini ka program ka jongi atrai hadu ba kan da wai no atrai ru jisu ba ye bar kum jo ru shi banta atrai nga dwai atrai nam ta ki jing ku khu ki jong me atrai ki ba mela the shlei ka jing ka jungi atrai kini ki kindet atrai ki jing ai ki bangi ai shaka kam ki jong me atrai kum ka jing seng samla atrai kala banta atrai shaki kam ki jong me atrai kurkhu me atrai ngi iwei atrai badan ha kane ka por atrai balan no shaka kam ki jong me kurkhu me atrai ki to ki baladan ha ki yeng ki sep ki basngap ba shash kor atrai khubo ki tin ki jong me atrai lamba atrai kane ka YouTube channel atrai kumjoru atrai kurkhu me atrai ti ka balano jongki ru atrai shaka kam ka jong me atrai bar kurkhu ru do jo men sem atrai shaki tu ki ba pang ka bastam atrai ki bamla atrai ban no shaka kam ka jong me atrai shabaro atrai ki tu ki badan hakinu kinu ki jaka atrai ki bam shamna la atrai ban ai shaka kam ka jong me atrai kurkhu do jo men sem atrai badan rangkat ru atrai bakani ka jing shakri bakani ka por baro ka barang sa ka jing ru por na bai ki ne baro ngangu ngadam ngapa na keteng jisu anong penem amen ngets kamo blay don kan blay on pediang ki benta baro ki pena pendam kumto mene shakman pad hakani si jong ni step komenta in point up pat chakoi ka benta ka ba kham kongsan pat ka benta ka ba le sing il up khmi lenti na do mene ka ba sedang jong jingiaseng in yo ha ka bang in yo ban sngap ban sha score yo khubor jong jingiaslok na ktien jong blay ni kumu seng samla ka Balang Presbyterian hangni po Nongsder ka no ay pen pau ka jing ai khublei bu jing songu ka kerpang ai pastor Reverend s.arki Ribhoi Khongsdam ibadai langtai na po ka pastorate light core ibala kloi ben shim ya kani ka benta bai la kloi ro ben priang ya kani jing pen bet ka jongi ting ai khublei shibu ni pi pastor banget ba khubor ka pinsam kani ka singi kan long shisha ka jingkul khu yangi baro ki ban sngap or ki ba shash kor yaka te hakni ko por shopping in poi shak benta habai pastor in shim ga benta ban ai jingkran nak tin jong blai in shim lang ga jingrai bar real spa art pnyo na wathamai but in real spa line na brem in real spa art pnyo in real spa line ninyarwai tak bayang lang perthai dap tang jingkala na kut shakun ka penthame yangi da ki jing sobha usaitan cm jingdom utrai don bordlen kejoj ko samla kumto bro lightly khat lambo kharas inyarwai tak bayang lang Day dap tang jingala na good shakun ka benta me yangi da giding skoba soi tan sim ding dum utre don bolut kejot ko samla kejot ko Kejot ko samla kat mau sim ding dum
joy ku samla ki joy ku samla katma usim jing dum karen ba menta ki joy ku samla don bun ki kamban traina mar u ken ran kum juru na barbengit pagadik na kabalang ruga don kambat ka yai ban kijot ko samla kijot ko samla kijot ko samla katma usim jing dum karen ba menta kijot ko samla I chairman jongka jingiaseng Samla I bailam penya ini ka jing shakri blay lengba ini ka online service ki weipat ki nongkit kam jongka jingiaseng Samla ne po Nongsder but baro ki khun Samla jongka Balang hi baro ko we ai ku blay ki ka kerteng ba thiang ba don bortam ka jong tribe nong penim ba ide jong Jesus Christ ni ko ay ngapan pau jing sngongo ko ba kraw yu blay ba ula play ya kini ka lat na ka benta jongi kum ki bangai ba what happening kini ka kelam COVID-19 kabala pensange ingi shipor bangin syakri bangin maniblay hak yeng ka bekentang ke jong dan ringi sngo komen pat ba kibor ke jong buman kimla satyaban khangla nagam da jong ikum ki khun samla bangin yok man rakhi bat man let komen yakni ka tayo ka ba kerpang ke jong i kum ki khun samla khamtam yoru ikaban shashkor ya ka ktien bakut ka jong blay hakani ka sngi ka bakerpang jong ikum ki samla ngai ku blay ya ki executive committee jong jingiaseng Samla kabala ken mau ban penyok bentalem yang ha ka banadu macam senam ngila yok ban yakren men penbaik ni program lengba jong u way na ki parlok im sebah ku par ding dot ni ai ku blay shibun et na kam da jong i yok ya ka ban penbaik ni program bat wat happening ni jinglong jingman ki hukum kan ni dan reng yok pat ya ka lat ban shakri blay ban penyak chaprang ya kan ni program klem ki nu jing penuet ngashim re gani galat bang ai kublay youth week but youth Sunday ki baro ki khun Samla jongka Balang Presbyterian Nongsder kum juru nagam ta jong baro ki bapet ki be shashkor ga ktin jong blay lengba kini ke YouTube channel baga jing duai jong ka long blay unai kerku ya baro ki khun Samla bakin nang laban im ke jing im Kristan ke bai daidor bat ke jing kai ke ktin ke jong blay da ke pensyong Nongren ya ke jing im ke jong pi bat kini ke team baga jingiaseng Samla ki JP assembly kalabu nagam tahu ni snem arja arpo shobung ya chaprang tungin pai shob lek jing duai ko kpa jing bahabneng idap ek jing sngongu ek jing sngo komen ka bakraw be ha ka bamela sha sngo bai kumni what happening ni jing long jing man ka kum kani what happening ni kani ka klam COVID-19 ka bala khanglat ni kum ki khun Samla bangin yo ban kiyo sha ka yeng ka bakentang ka jong ban shakri me den rengi aingu em atra ba ki bor ka jong boman kimla satya ban khanglat yengi but kumning ye don hakani ka por dak leng bagani online service leng bagani ki core keyboard jung ni ka juk ka menta yo ya kalat ban shakri ban yelek men ban rakhi ya kani ka tayo ka bakerpang jong ki khun Samla yalam nomor kata kini ka por kerpain ka ya kani ka kubor ka bangin siap ban shashkor dua min isne ban kerku ya ka bat ngala dua min isne ban longrang ka lem kerpang shakri barit ujome bajana ki jing pen kre jong ka kubor ka bangin yos ngau ka long ka jing kerku na kam da jong baro ki ba shashkor ka tien ka jome sngo trai ki jing duai he kartin jong Jesus Christ ni pan amen ki parbangai parab Samla ba ka team jong ka jingiaseng Samla ki GP assembly ka bakalabu nagam ni snem arja arpo kalong ka team ka basngo tna kalong ka team ka ba day por bha omtang nagam ta jong ki Samla Kristan handai ka ba day bat ka jingem jinglong jong ki Kristan salon sar hi baro bat ka ni ka team ko ong ha ka perthai handai om jong ka perthai ya ka bala pensong nong rem na gospel ka kum yo honest kal nang ko ba khat nyo khot ka ba khat saw ki parbangai ba ni le asno ki jingkran team na ki
Balang jingiaseng Samla ke prepare hak YouTube channel ke prepare kum tangan nam keren shu halor kani ka phang ni halor kani ka team para banga perkhat ye kani ka team ka pen kan mau yang ai ka jingroi jo Jim Reeves ka jingroi ka bong this world is not my home, I'm just a passing through par kata kalong jing shisha o pol ha ka shithi ka bong tho is kinong Philippi wong ba ka jinglong thrice nong jongi kamlong hang ni ha ka perthai handre ka jinglong thrice nong jongi hi ka long ha beneng kani ka perthai hi kamdei ka permanent address ke jongi kum ki bangai kani ka perthai ka dei tang ka present address ka ba ngihap bat banlit phai shla ke jong ki ying kisem hap ban ngihap banlit phai ke jaka shong ne ke jongi kum ki khun ke jong ublai kum ta ka phang pedeng jong ka jingiaseng lok jong ha kani ka por kalong ki para ba ya trilem bat ublai lani la da bo khtin pharing la ban ong God's co-workers ya ka bangla pen shong nongren na ka kita o ka shithi ka bring kong apostle Paul shikinong Korin kalnong ka balai khot ka ba khandai kadon ko ka jingi thu khana ka bai thu angi shapang ki riu shlur ka almo ha ki badon ha almo ha ka snem khat pras pa lai pun riu kini ki le mi shakhmat ban yele thma persha ba kinong shun ki jong ki ban yo ya ka jing lai ndot lani ka ka independence par ha ka ka jing persang jong ki ban ya trei kumta ha ka santrik o march khat pras pa lai pun riu o colonel Travis u shim ba ka situation lani ka jing long jing man ka ba ma u ring khat lem bat ki kat tu ka ningor ki sipai ki ba u don ki don ha padeng ke jing du jing kermen ka tau kolong namar ki ba bon ki sipai ha ka por ki la sha penyap lut par ki sa stang khndiat kat tu ka ningor ki sipai rengkat ba ni colonel Travis kumta uni colonel ka ek bolle kolong lu me paro ki sipai ha ka sngi sa jan chiteng sngi baruang hiring kin tien ha kin pareng wong we must die. Our business is not to make a fruitless effort to save our lives, but to choose the manner of our death. Yap ban yap, ka kamram jongi kamdei ban yak sai leno ai ban pen im yangi. Henry ban jiet ya ka jingyap ka ba kumno ka jingyap ka bangi ko ban yap. Uni kolonel ha ka jing ha ka karta ka badang arpun reus nem karta. Uyo i tang lai tali ki balak ban jia ha ka po. Ka bading kong uyo i ba kila ban su surrender ban su IT bat ban mat ke jing syak penyap ha kinong shun ha ka ba umtip ke jing syak penyap ba kumno ka ba ar yo i ada ka ba shu persang ban pet tu na ka kti jong kinong shun bat ka ba lai ka bo i ka long ban shu shong be ha ka jaka rit ngen jong ki bat ban yele persang ikino ki bon ban tur ani ban yele thma ban yele persang iki henry ong ni kon reves ka ba kut jong kini baru lai tlihi kadai ka jingyap kata ko batikana ong ni kon kum ta uni kolonel la sei la ka wailam ka jang bat suki ula tangan ha ka madan bat ula proy ja ulan ha ka ta jaka ka bakiki yang ka balong kum ka kti ula proy ulan hang ta baru ong mentang akwa ba baro ki ba kwa ban shong hang ni bat ban yap bat na kinwan cha silang uni ulai mar kum ta he lawan uwe o para sipai baru ong kolonel na kloi ban yap na kum ta gari kum ta ru la bot sakiwei kiwei pat ki sipai kila jam cha silang ta ulan bani kershan bat ban menjur lang bat kata jingkren jong uta kolonel handai don tang way uba kerten jong u kalong Louis Moses Rose uni ulalit pet tu ha ka por men met bat ulalit im na ka ti jong tinong shun ha ka step ka jong gan ru trik banai march ong ni ka jinga thu ba kisipai jong ka Santa Ana kiliyo ban rong syapo jong ka jakari tingen ka baron kisipai ringkat bat uta kolonel bat kila penyap na pang ya baro kita ki bajam se silang jong tu ulan bala pro colonel Travis kila syak penyap lang hangta ringkat bab ni colonel hi kipar bangai ber kipar samla jong balang Presbyterian Nongsder bat le si odon ki ki samla na ki ki kenhun balang ki ba pet ber ki ba skap ikni khubor nga kwa ban yathu ha kani ka por ba kum ki kristan hi ila im ha ka por ba yo ni ulan la pro ha ka khando bat ngi hapan jit syakanu kaliang ngi kwa bandon ngi hap banjit manga ma phi ngi hap banjit syakanu kaliang ngi hap bandon ngi kwa bandon kani ka team baga jesing samla ki GP assembly kala bu na kam ta unis nam arja arko kalong kum ulan bala pro hagri ka sni bat ka khotru yanga ba japi bangin jit hagri ka sni hi syakanu kaliang manga ma phi ngi kwa bandon henry ka jinya pher kalong lada phi jit bandon ha kaliang ga jang utrai ngenom yap dalile ru'en lada ngi yai ne hadu ka bakot bat ban bat scam ya kata ke jingai ka bangingi don how tribe non pun jingi Jesus Christ nama utran Jesus Christ wang tang kita ke biai ni adu ka bakut
tang kita ki ban yo la em Henry la da pi jet ban don hi bat ka perthai ka ba kut jong pi ka long ka batik kana ka ba kut jong pi ka long ka jingyap ha ka met ka jingyap ha ka minsim bat ka permanent address ka jong pi ru kan long ringkat bu sim jo ka jingdom ka ba long hadu jong kata ka shong ha ka rai ka ba shimet bat ka mon ka jong nga bat jong pi shimet ban jet ha ni ka ski syakanu ka liang ni ko ban don wala pi jet ban jam se silang jong ulan ban don ringkat bu trai Jesus Christ ni hak ban ken mau bat ban sngo thu ya ni ka jing shisha ba baro kum kui khun samla kristan la khot yingi shaka kam ka jong ublai la da people ya ni ka bynta pin shambu apostle Paul hang ne Ukraine shai bangi long ki para ba ya trelem ba ublai ka ba mut ni wan shaka ni ka perthai om ban im na ka ban dai ladi han ring ni wan shaka perthai ban im bat ban le ya ka mon ka jong ublai Iwan cak ni ka perthai kum ki para ba ya trelem ba ublai la ni ki God's co-workers Habaong para bay trilem kamut kinong trela ni kinong yarap ban pendep lem ya kakam ka ublay ula shani angi. Kiba kum ki kita kakam ngin ya pet lingkot katu kat ni kikam kiba la shani anga berapi kum ki samla kristan bangin pendep yaki. Kakam ka beningkong kalong. Kakam ka beningkong ka bala shani anga berapi kum ki para bay trilem kalong ban long ka jingshay syakin ka perthai. Ka gospel Matthews nang basan khot bakhat riu. Uji sukra sang tu alfi puli Ukraine shay ha wong tu pensyai kumta ya ke jingsai jong pi hakmat ki briu ba ken yo i ke jingle ba bha jong pi bat yo ya ro yo pa jong pi ba ki peneng kum ginong mur ke jong Jesus Christ hi ngilong ke jingsai sa ka perthai ong ka Bible kum ta la khot yang ha ba ya pi bangin long ke jingsai jingkeli ke baning kong ha ka ni ka por ka long hatu pi long ke jingsai ni ka jingdom ha ki yeng ki sem ke jong pi Hatu pilong ka jingshay ni ka jingdum haki shnong ki thao haki jaga puli bat kumjur wat haka balang ka ba pipi don hoy ki don shibun ki lat ki bangi kwa ban penshay ki don shibun ki lat ki bangi la ban penshay la ne ban long ka jingshay si ki wei kala ban long leng ba ka jingem jinglong ka jingi kala ban long leng ba ki tin ki thalit ka akor ka buram bat kum ta ter ter kini baro ki long ki badon kam haka jing penshay jongi ya ka jingshay si ki wei pa Ten ray nalor kini kabakam kong san kalong ka jing I ku apostol Paul wong ka shithi ka bening kong korin no makhat lai khot ka baar bat ka bakhat lai balang adon ye ka jing ngai khat ban pin kin ria ekilum habang ngam don ka jing I ngam long ai ruem te kum ta ka jaisa ka jing ngai ka jing karmen bat ka jing I kini lai henry ka bakam kong san na kini long ka jing I ong apostol Kum ta kakam ka baar, ka bala shani ahanga barapi kum ki para bay trilem, bat ublay kalong, bangin pen I, ya ka jing I. Ka gospel Yohanes no bakhat lai kot ka balay usan, u Jesus Christ hang tu ong, da ka ni, kin yo tip baro pilong ki senran jonga. Lada, pidon ka jing I parlok hi. Ka Bible ka ong, bahaki sni ki bakhat do ka jing I kan man kriat. Bat ni sakhi ya kata kat sabangi pai yo I ka jing I kala sedang ban jar ngai la kalong ki balang la kalong ki yeng ki sem la kalong ka imlang ka salang bat wat ha ka long brio ka man brio ru yo I ba ka jing I kala sedang ban pet ngai bat ka ba kham so si kalong ban yo I ba ka jing I kala sedang ban ja wat na ka jing im ka jong I kum ki bangai ban map ikiwei kala long ka ka ba bat ka ba shitam hadu kata Dei namar ta kadaw kimi ki thma po iyeng. Dei namar ta kadaw kimi ki thma ha kur ka chai. Dei namar ta kadaw kimi ki thma ha jat kan riu. Kimi ki thma ha balang. Kimi ki thma ha sang hima sima. Bat ki ba bonja ki thma. Kimi. Daw hi kalong namar ba ka jing I. Kalaman kriat shibon e. Kum ta ka jing kali ka ba ar. Yanga ba ja pi ha ni ka por kalong. Kumno ka jing I. Ha ka jing yam jongam jong pi. Hatu ka kriat ni ka saat. Hatu haba ka perthai ka pechangi kin ithu ne am bangilong ki senran jong Jesus Christ. U Jesus ong da ka ni kin yo tip ba pilong ki senran ki jonga. U apostol Paul ha ka shithi shi kinong rum no bakhat ar khat ko ba ar. U apostol Paul wang bat tu wat pen sergim rengkat yala de bat kan ka perthai. Henry tu pen keladur no yala de. Ha ka jing trai ka kam ka jong blai. Kum ki para ba ye trai lem bat blai. Kijing pensoi kinwan. Kijing tenjuk kinwan. Bat hateng ngiduk borno. Bat ngikelon. Bat ka penlong yangi. Bangin penseriam yaladi. Bat ka ni ka perthai lah kalau ka rukom im.
Namar tinteng namala jenjar ke jing em ngidom ngibitar. Ngipen kelano ya kata korkom em jongi. Ngipen kelano ya kata korkom ya ke yeng ke jongi ka ketien ke telit ka akor ka buram ka pam ka di ka hadu ba amlak suban penyaper bangidai ni ngimdai ki khon Kristan. Ko ki para samla ka perthai ka bangingi em ka dai ka lasin syar teli do soitan. Ka Bible ka ong kishti ba arpol ki nong koren kalong ka basaw khot ka basaw. Ba soitan uri ublay jong ka perthai. Gospel Yohanes no bakhat ar khot ba life way. Kay thu hangi bala penyesriem ya usoitan ku muslim jong ka perthai. Ka ba kadong shay hangi ka jing shisha bai ka perthai hi ka bangingi em. Lasin syar teli do soitan. Barha bala sin syar do soitan kum ta un penthame yang ngi ki rongpong jong ka perthai. Kum ta ngi haban husyar ban kenmau ba kum ki para bai trelem ba ublay. Da leile ru em ngem dai ban pensriem bela de bat ka ka perthai. Namar kenmau bangi wan chicken ka perthai ban ya trelem bat ublay. Ka gospel ka shithi ka baning kong Yohanes kalong ka baar ka bakhatsan kong piwat e ka perthai lemne ya kita ki ai. Uyo ni sang nula maham bang ngim dai ban e ka perthai. Habang ngim e ngenam kwa ban perthubut lani ban pensriem bela de ka perthai. Ki Samla Hebrew u Daniel Shadrach Meshach Abednego. What like don hakari Babylon. Hakari nongway. Hakari bom ngai blay. Kari ke bamani blay thau. Henry kini ke pensyai ya kata ke jing syai jongki. Lengba ke jing em jing long jongki. What like don hakari ke bom ngai blay. What like don hakata ke ri ke bamani blay thau. Henry kim shem la ie ya kita ki ek ke bodan hakari Babylon. Kim shem la pensriem ya ladi bat korokom em jongki. Henry ki pensyai dak ke babat scam ya ke jingat ke baki ki don ha ublay ba em bat ublay ba shisha. Kat hadu bala pelong ya usim Darius ubri usim ubadai ubri ubamngai blay. Ubri ubajumani blay thau. Ubri ubajungai tah ka jingla ka jang uhi. Henry na ka shimtur jang ba kum utau ubri. Upenmi ya ka hukum. Ba baro ki bri ha ka hima jang ki de ban khinyo ban syapti ya uni ublay jang Daniel. Kum no gani ja. Kum no gani kala ban long. Ha ubri ubamngai blay. Dau hi kalong namar bakini ki Samla Hebrew. Kila pensyai ka jing syai jong ki ka baki ki kit da ka jing em jing long ba bah jong ki da ka jing em khoi ka jing em ka basngur kat hadu bahaba ki persyang ban wat dau ban wat lan ban penyap ya Daniel handai kim shem satya like na ka jing mane blay ha ka jing em jong uri Samla ala da mangap no piru ngin la ban em kum ta hang ta ka perthai kan yo i bat kin ithu yo ni blay ubangi em uba em ublay uba shisha ubangi ngi syakri bat bakiru kin lakban pediang haka jing em ka jongki unong roi shemen sim wong ngadon ka yeng shong ne ap hanen kam pernah ye kasni sha landat kilo kum ki bangai kum ki khon jo ublay ngi hap ban lek phai shela ka jaka shong ka jaka sa ka bari ka jaka shong ne ju nong jo bat kum long hi karukom habang ye trilang bat no ngi hap ban a jing khain kum no ka kam ka ya kai ka kam ka bangila pendap kalau rukum ta anda bangin lek phai sila ka ying shong ni ya ban ya kendo bat ban ai jing khain hakmat ublay ya ki kam ki bangila trai nak benta jang halor kita ki kam ki bangingi trai an ai ya ka bainong ladang ila trai bha ladang ila minot ka kam ka ublay lo pha yangi ka bainong ka bangin yo sngo na ublay kalong unong hangi tukhilai sya ka jingkman ukan rahat jong Henry dangem tray smart ya kata kam ka bencet hangi ka bainong ka bangingin yo kalong nginyo sngo bo boleh ong hangi to bread no ti to syakri ubam benton sya ka badum ka bakham jengai hang ta kan long ka belanyar bat ka bakum dat nya oh sngo syarkai ban berkat dia kata namar kata ko ki parlok samla jong ka Balang Nongsder ka khubor ha ka diga sngi kalong to jet phi ha ka diga sngi sya ka kaliang phi kwa bandon ban yaisa bat kani ka perthai ne ban jam no se siliang ulai bat ban yadon bat utrai bat nong pen em jong Jesus Christ ublen kerku ye kani ka khubor kan long ka khubor ka ban ai jing kermen bat ka ban thau thamai ban pen perkhat ye ka jing mot jing perkhat ka jong bangen la ban shim ye ka rai ka di kasni langin jam se siliang ulai nengin ne ha ka juk kerkom em ka jong ublen kerku nagum nag puram jong amen hakani ka por inyo sngoy ka jingruai ka bekerpang na e Mr. Joy Mauri i balong urang rangba Balang jong ka Balang Presbyterian like kor ngai scam ka jingruai ka bangingin yo snow
jingroi ka ba in ai hapring jongi kalong ka jing kerku na kam ta jongi lang baro ublen kerku sa isi sempat na kam ta buram jongo amen jongka habneng spabashisha angel ki ai kawan na jing kang beneng bapli bat ngam snow de ying sho hakani kaperte atrai mete am don lokum mame dangam yo ying beneng atrai kum nongan de angel ki yang kawan na jing kang beneng bapli bat ngam snow de ying sho hakani kaperte Yalam ya ngiman lagi por donulong karuci sukodor don Cakap ila poi cakap benta ka bakado jong jing shukri jong yublai hakani si hakajing rokhe jong yakani youth Sunday baka youth week hi borok kawai ngit skambo blai undon ringkan blai un priang roi gitu benta mila pendap mena shakman nado ko pule yaktin jong blai ke bangi ai shakam jong kajing roi yaro yo blai but kamtam me yo khubor ka bangla yo hakani janmen blai undon ringkan blai kurku yakini benta baro pada kini por yimla khamna penpau jingai khublai ko kerpang I pastor s.arki Ribhoi Khongsdam ibla sam khubor na ktin jongblai to blai nong don ka lembot phi pastor blai nong kurkhu phi bo blai nong ai bor phi pitangla pania chaprang abai dei bo kam ban sam khubor na ktin jongblai ba ngai khublai ro ya baro ki nong shim benta hakani si jongni youth Sunday but kamtame ya baro kito bla don kat lambat ni hakni youth week hi baro ka blino shedien ke jongi ngamla kham penpau ke jing ai khublai ko kerpang ya baro ki prabangen ki longkme ki longpa ki khun samla la pelat le jong ko por ka pokodor ban shong halaki jong ki yeng ban pet ya gani ka jing rakhi jongi lingba ni social media hakani si menta te menta
hapu shopping yon penwai no ini jishri jung play ini shim yak jing roi ko lai spa andrup sao but lai spa andrup san nak burem lai spa andrup sao lai spa andrup san kan no thiang ban shania hau ban priang ka ktien bu ai ban nget hau kular jung ban tep ru bu dai try jisu me nga shania lok ba shisha nga la shem jisu corridor tang hame nga shania scam borok untuk itu kan ngi roi dak bayang Kat no tiang ban sha nya ha u bat ban tiang kak tin bu ai bat nge ha kak ku la jong u ban tip ru bu de u try Jisu me nga shanya lok ba shi shanga la shem Jisu kodor tang ha me nga shanya skem God no tiang kalong ban shanya wa ba tu das nam ba kor hang tangan let da dingin bangan yo likum kayor Jisu me nga shanya lok ba shi shanga la shem Jisu kodor tang ha me nga shanya skem hot ka tiang ban shanya ha u na ka po ban yo la im da ka ba priang na u Jisu ding suk ding kmen ba ding im Jisu me nga shanya lok ba shi shanga la shem Jisu kodor tang ha me nga shanya skem ngas ngosuk ngala ban shanya hu Jisu lok ba ken sai nga tibru on long lem bat nga hadu ba pertekan wai Jisu me nga shanya lok ba shi shanga la shem Jisu kodor tang ha me nga shanya skem Dongine penwai. Pada kabawai no jong kini kecing mani kecing shakri kecing yemi kuki kul samla lemba kini kecing raki kecing kini ketayo jongki agak kini snap ke bynta. Belai yang iku kenruat kecing kirku ki bahatam ki jonge
jing ai e ke jong Jesus Christ mo try ke jing e ke jong bre ba ba ke jing slop ke jong men sim ku ba ke ni lai ke blong ko bre ke long ren ka ke kon sama ke jong me ke balang le me ke kon sama ke mani ke shakri me ke ri ke e ke jong i kon ju ru as a flap jong protein bynta shiru ke bom ju ko ru amen